Ngam kwah ïa phi ba phin khuslai tang na ka daw jong ka jingbishni jong kiwei. Hynrei phi dei ban jied ban kmen, namar ka jingshah bishni jong phi ka dei ka dak jong ka jingroi ha ka jinglong mynsiem jong phi. Nangin ïa peit ha kane ka por, na kane ka ktien ka jong U Blei, na ka kitab Genesis. Kitab Genesis ka lynnong kaba 26. Ngin pule ka dkhot kaba 12 ter ter. Ka kitab Genesis ka lynnong ba 26 ka dkhot kaba 12 ter ter. Bad u Isak u la bet ha kata ka khyndew. Bad u la ïoh kynshew ha kata ka snem ïa kaba 100 shah. Bad U Trai u la kyrkhu ïa u. Bad uta u briew u la man bha. Bad u la nang kham khraw kham khraw. Bad u la nang roi ruh haban da u la jia long uba khraw eh. Namar u la don ruh ka spah bad ki kynhun langbrot bad ka spah ki kynhun masi bad ki shakri shynrang ba trei lyngkha ba bun eh. Katba ki Philistia ki la bishni ïa u, ong bishni ïa u. Namar kata kita ki pukri baroh, ki pukri baroh ïa kiba ki shakri u kpa jong u ki la lah ïa tih mynha ki sngi u Abraham u kpa jong u, kita ki Philistia ki la ïa set noh ïa ki. Bad ki la ïa pyndap ïa ki da ka khyndew keiñ. Bad u Abimelek u la ong ha u Isak, to khie, kynriah noh na ngi, naba me la nang long uba kham don bor shibun ïa ngi. Dkhot kaba 17. Ynda kumta u Isak u la kynriah noh nangta, bad u la pynïeng ïa ka ïing trep ha ka pynthor Gerar, bad u la shong sah shato. Te u Isak u la phah tih biang ïa kita ki pukri. U la phah tih biang ïa kita ki pukri um, ïa kiba la lah ïa tih mynha ki sngi u Abraham u kpa jong u. Naba kita ki Philistia ki la set noh ïa ki. Ynda u la ïap u Abraham, bad u la buh ïa ki juh ki kyrteng ha ki da kiba u kpa jong u u la lah khot ïa ki. Bad kumta ki shakri u Isak ki la ïa tih ha kata ka pynthor, bad ki la shem nangta ïa ka pukri ka um ba kyrsoi im. Ki la ïa shem nangta ka pukri ka um ba kyrsoi im. Bad ki nongap jingri ka Gerar ki la ïa kajia bad ki nongap jingri u Isak, ki la ong, ka um ka dei ka jong ngi. Namar kata u la khot kyrteng ïa kata ka pukri ka Esek, naba ki la ïa kajia bad u. Bad ki la tih sa ïa kawei pat ka pukri, bad shaphang kata ruh ki la kajia. Namar kata u la khot kyrteng ïa ka ka Sitnah. Ynda kumta te u la kynriah noh nangta, bad u la tih ïa kawei pat ka pukri. Hynrei kim shym la kajia shaphang kata, te u la khot kyrteng ïa ka ka Rehobot. Ïa ka, bad u la ong, naba mynta U Trai u la pynkylluid ïa ngi, ngin ïa nang roi ruh ha kane ka khyndew. Naba kumta U Trai u la pynkylluid ïa ngi, ngin ïa nang roi ruh ha kane ka khyndew. Ha kine ki khyndiat sngi ngi ïoh ka jinghikai, ar tylli ki jinghikai ha kane ka Bible study shaphang ka subject kaba ong phin nang roi. Phin nang roi. Bad mynta ka sngi ruh kane ka subject ngam kwah ban pynkut ïa ka. Kane ka jinghikai kaba ngin hikai mynta ka sngi ruh, lada ngi pyntreikam ïa kane ka jinghikai, ngin ïoh ïa kaba nang roi nang roi na kawei ka por sha kawei ka por. Ong bad nga, ong ïaroh ïa U Trai. Ka dei ka subject kaba sngewtynnat da shisha, bad lada ngi apply ïa ka, ngin ïoh mad shibun ki jingkyrkhu. Kaei kaba U Blei u kren ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi, to ngin shahshkor, bad to ngin pyntreikam, to ngin pan ruh ka bor na U Blei ba ngin lah ban pyntreikam ïa ka, kan ym kut tang ha kaba ïohsngew ïa ka. Kan ym kut tang ha kaba thoh ha ki notes, hynrei ngin pyntreikam ïa ka. Namar nga kwah eh ba ha ka jingshakri Blei jong ngi, ba ngin ïohi ba U Blei u pynroi ïa phi na kawei ka por sha kawei ka por. Ngam kwah ba phin sah kumjuh, phin neh kumjuh. Ngam kwah ïa phi ba phin shu long khun long sah, hynrei ba phin nang roi nang san na kawei ka por sha kawei ka por. U dieng jong ka jingim ka jong phi, ïohi ba u nang roi ha ki liang baroh, ha ki tnat, ha ki sla, bad ha ki syntiew, ha ki soh. Amen. Ong bad nga, ïaroh ïa U Trai. Kata ka dei ka jingduwai kaba nga duwai. Kata ka dei ka jingangnud kaba U Blei u angnud ruh na bynta jong ngi. U Kpa jong ngi uba ha bneng uba ngi shakri, u dei U Blei uba kwah ïa kaba ngin ban pynroi ïa ngi. U kyrkhu ïa ngi man la ka por. Ngim lah ban len, ngi long kumne kumba ngi long ruh, dei da ka kti ka jong U Blei. Dei da ka kti ka jong U Trai ngi long kumne kumba ngi long. Na kata ka daw nga don ka dohnud kaba sngewnguh ïa U Blei. Wat ka jingshakri ruh ha kane ka jaka kaba ngi la poi ha kane ka jaka, kumno ngi leit poi hangne, namar ka dei ka dak jong ka jingpynroi ka jong U Blei. Ngi ïaroh Trai. Na kata ka daw kane ka por nga kwah ïa phi ba phin shah shkor bha. Kane ka ktien ka long ka jingkyrkhu ïa phi. Kumba phi la tip ha kane ka taïew kaba la dep ngi ïohi ïa kawei na ki step lane ki sienjam lane ki kyndon ïa kaba u Isak u pyntreikam. Hadien ba U Blei u la ong ïa u wat leit hiar sha Egypt, bad u Isak ruh u la pynkohnguh, bad kaei kaba u leh ha ka snem jong ka nemsniew, u Isak u la bet ha ka khyndew, ong ha ka khyndew. Bad haba u bet ha ka khyndew, nga kwah ïa phi ba phin ym klet klet ïa kata. Kata ka dei kaba donkam haduh katta katta. Ym dei ha ki jaka maw ngin bet, hynrei ka dei ha ka khyndew lada phi kwah ban roi. Amen. U la bet ha ka khyndew. Ngan ong ïa phi, ka jingim ka jong ngi la compare ïa ka, la pynïasyriem ïa ka kum ka kper. Ka shong ha ka jingnang jong phi ban bet. Ka shong ha ka jingnang jong phi ban bet. Dei kata ka daw kane ka por U Blei u la hikai, dep hikai ïa ngi ïa ka rukom bet. Ngim dei ban bet da kaba kynja doh. Ngim dei ban bet da kaba ngi kwah burom. Namar ki don shibun ki rukom bet. Te lada phi bet da kaba kwah burom, te phi bet ha ka jaka maw. Kaei kaba khmih, phin khmih lynti ban ba u symbai u jong phi un sei, un nang roi. Lada phi bet ha ka jaka maw, ka dei tang ha kato ka sngi, ha kato ka minit ba phi ïoh ïa ka nam. Hynrei la klet pat ha kiwei pat ki sngi. Bad kaba sngewsynei ka long bym don ka jingpynroi na U Blei. Amen. Ngan ong ïa phi kane ka por, to ngin pyrkhat bha ïa ka system jong ka rukom bet. Bad na ka Baibl ngi la pynkynmaw ïa phi ba ha ka Baibl ka la thoh bha, ka kitab Galatian 6 lynnong, ka dkhot kaba 8. Naba uta uba bet ha ka doh jong uwi, na kata ka doh un ïoh ot ïa kaba pun. Hynrei uta uba bet ha u Mynsiem, na uta u Mynsiem un ïoh ot ïa ka jingim bymjukut. Kaba mut, lada phi bet katkum ka jinghikai na u Mynsiem. Nga hikai hangne ym dei da kaba mih na ka jingmut briew. Hynrei nga hikai ïa phi na ka jinghikai kaba nga ïoh na u Mynsiem. Amen. Na kata ka daw nga hikai ïa phi bad phi ïoh ïa kane ka jinghikai, phi pyntreikam ïa ka da ka jingpynkohnguh, bad phi pyntreikam, phi bet ïa ka ha u Mynsiem, na u Mynsiem phi la ïoh jingkyrkhu, phi la bet ha u Mynsiem, te phin ïoh ot ïa ka jingim bymjukut. Ka jingim bymjukut. Kata keiñ kaba ngi dei, kaba ngi angnud eh, kane ngi shakri, kaba ka thong jong ngi ka dei ba ngin ïoh ïa ka jingim bymjukut. To ngin ai ka jingthap kti sha U Trai. Na kata ka daw ha kane ka por ngim kwah ban ïoh ot ïa u soh ba pun, ba ngin roi da u soh ba pun, hynrei da u soh jong ka jingim bymjukut. Ai nguh ïa U Blei ha kane ka por. Ki pynkynmaw ruh ïa ngi na kane ka ktien ka jong U Trai, 2 Korinth 9 lynnong, ka dkhot kaba 10. Ktien ka jong U Trai ka ong, uta ba ai symbai ha uta ba bet. Ai symbai ha uta ba bet. Nga ai nguh ïa U Blei ba phi ïa wan katne ha kane ka jaka. Nga ai nguh ïa U Blei ba phi ïa don bynta bad ngi ha ka jingshakri. Ha kaba ngi lum ïa ki jingainguh, phi long lok loi ïa kaban ai katkum ka jingthmu ka dohnud, phi la bet sha ka kam jong ka jingshakri. Kane ka jingbet jong phi ka long kaba phi ai symbai sha ngi kum ki shakri ki jong U Trai, ba ngin ïoh ban bet pat shawei pat. Amen. Haleluya. Ba nga sngewtynnat ïa kane ka ktien ka jong U Trai ka ong, ïa uta uba ai symbai ha uta uba bet, kaba mut ïa phi kiba ai symbai ha kiba bet. Ka ktien ka jong U Trai ka ong, bad ïa u kpu ban bam un ai ba un pynroi ïa u symbai jong phi ban bet. Sngap ha kane ka por, un pynroi. Kaba mut phi ai, phi bet, phi roi. Phi bet, phi roi. Ba sngewtynnat bha ïa kane ka ktien ka jong U Trai ka ong, bad un pynroi ïa u soh ka hok jong phi, ong ka soh ka hok jong phi. Phi sngewtynnat bha. Phi ai, phi bet sha ka kam ka jong U Blei. Da ka jingpynsngewthuh jong U Trai. Ha ka khyndew kaba U Blei u la pyni ïa phi. Ngam da ong eh hangne. Hynrei ha ka khyndew kaba U Blei u pyni ïa phi, phi bet, phi pynroi ïa phi. Bad ym dei tang kata, Ym dei ka pynroi tang ïa ka business jong phi, ka jinglong mynsiem jong phi. Hynrei ka pynroi ïa ka hok jong phi. Amen. Ïa ka hok, kata ka dei kaba U Blei u kwah ïa ngi. Nga kwah, ha kane ka shakri nga kwah ban roi kata ka hok ka jong U Trai ka jong ngi. Nga roi ha ka hok, nga leh hok, nga nim hok. Amen. Kata ka dei ka jingkwah ka jong U Blei ïa ngi. Na kata daw ha kane ka por nga kwah ïa phi ba phin concentrate bha ïa ka ban peit na kane ka ktien ka jong U Trai. To ngin peit kane ka por. Phi tip, ka Baibl ka ong, U Blei u la pynman khraw ïa u Isak. Kham khraw, kham khraw ban arsien. U la pynlong khraw ïa u Isak. Bad u la kyrkhu ïa u shikatdei. U la nang roi, u la nang roi. Ym dei tang khyndiat hynrei shibun eh. Bad ka Baibl ka kren ka ong, haba u roi ki Philistia ki bishni. Haba u roi ki Philistia ki bishni. Ngan ong ïa phi kane ka por, kam pher lada phi ïaid ïa ka lynti jong ka jingshah bishni ha ka jingim ka jong phi. Ngam kwah ïa phi ba phin sngewsih hangta. Ngam kwah ïa phi ba phin khuslai tang na ka daw jong ka jingbishni jong kiwei. Hynrei phi dei ban jied ban kmen, namar ka jingshah bishni jong phi ka dei ka dak jong ka jingroi ha ka jinglong mynsiem jong phi. Amen. Namar haba don ka jingroi, don beit ka jingbishni. Kam dei ïa ngi ba ngi leh thma ïa kata ka jingbishni, ïa kita kiba bishni ïa ngi, hynrei ban duwai na bynta jong ki. Haba nga ïaroh ïa U Trai. Na kata ka daw, phi, kine ki Philistia ki la bishni ïa u Isak. Bad haba ki la bishni ïa u Isak, phi tip kaei kaba ki leh? Ki plan ïa ka ban ktah ha ka pukri um kaba la tih. Kan ym myntoi ïa ngi lada ngi don ka spah kaba bun, lada ngi don khaw bun byrni ha ïing, lada ngi bun doh syiar, chicken, ki musli musla kiba pynpang. Hynrei lada ym don um, zero. Phi tip, ha ka ktien science lei lei, ha ka jingpule jong ngi, ha ki kot mo, ha ka jingpule ha skul, ki nonghikai ki ong, ka um ka long ka jingim. Ki Philistia ki stad bha te. Ka Soitan ka stad bha. Kan ym ktah ïa ka moni jong phi. Pat ktah ïa ka. Sngap ha, phin ïoh jingkyrkhu. Un ym ktah ïa kiwei pat ki bynta, hynrei un ktah ïa ka pukri um. Un ktah ïa ka pukri um. Bad ka plan ka jong u Soitan, ka plan jong ki Philistia kaba mut, ka long kumne, ban pynsangeh noh. Pynsangeh noh, pynsangeh noh. Kata ka dei ka plan ka jong ki Philistia. Bad ka dei kajuh ka system kaba ki Philistia bad ka shipai ki jong u Soitan, nga mut ban ong. Ka dei kajuh ka system ki trei ha kine ki sngi ban pynsangeh noh ïa ka pukri um. Pukri um, phi la ïohi kane ka dur. Mynta te phim da tip eh. Mynshuwa te ki, ka dei kumne ka pukri um mo. Mynta la don kine ki um kor. Ma, la kham suk. Hynrei ka por mynshuwa hap ban pyngam ïa ka tiar ban tong ïa ka um. Nangta tan da u tyllai ban ïoh ïa ka um. Bad ban ïoh ïa kane ka um ruh hap ban da tih. Nga pyrkhat u Isak u Blei u la kyrkhu ïa u shibun ki langbrot, shibun ki masi. Pule na ka ktien jong U Trai. Nga sngewthuh lada ym don um ha ka pukri, ki mrad baroh kin ïap. Ki nongap langbrot baroh, haba ki kwah ban ai um ïa ki mrad ba ki sharai, ki leit sha ka pukri um. Bad hajan jong ka pukri um, ki tong ïa kane ka um nangne, bad ki ai ïa ki mrad ban dih. Haleluya. Te ki im bad ki sngaid. Ngan ong ïa phi ïa kane ka khyllipmat, kum ki khun ki jong U Trai, ngi long ki langbrot ki jong U Trai. Bad phi wan ha kane ka jaka, phi wan ban leh aïu? Ban dih na ka pukri um kaba im. Amen. Ban dih na ka pukri um ba im, bad kata ka dei ka ktien ka jong U Blei. Bad lada ngim don ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ngin ïap te. Kan myntoi ïa nga lada nga ïoh ïa ka family kaba biang, hynrei lym don ïa kane ka ktien ka jong U Trai, ka family jong nga kan pra. Amen. Kane ka dei kaba donkam haduh katta katta, ka pukri um kaba im, kaba nga sliang, kaba ka ïing ka sem ka donkam, kaba ngi baroh ngi donkam. Lada ym don kane ngam sngew lah ban im. Na kata ka daw ha kane ka por nga ïohi ki Philistia, na ka daw ba ki bishni ki kwah ban pynsangeh noh, ki kwah ban khang noh, ki kwah ban pynkut noh. Bad kaei kaba ki leh? Ki shim da ka khyndew ban tep ïa kane ka pukri um. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, ka kamram ka jong ngi, lada ki tep, ngi ngin tih. Lada kiwei ki tep, ngi ngin tih. Ong bad nga, ong ngi ngin tih. Ai nguh ïa U Blei. Ïoh ïa kane ka tiar kaba donkam bha bad kaba biang bha ban tih ïa kaei kaba ki Philistia ki tep. Ïa kaei kaba ki Philistia ki la tep, ka kamram ka jong ngi ka dei ban tih. Ngan ong ïa phi ïa kane ka por, don ka pukri um kaba im, kaba kordor ha ki ïing ka sem jong ngi. Don ka pukri um kaba kordor ha ka balang jong ngi. Lada phi ïohi ba ka sangeh ka kamram ka jong phi, ym dei ïa ka ban pyndap khyndew, hynrei ban tih ïa kane ka khyndew kaba la pyndap ki Philistia. Amen. Na kata ka daw nga kwah ïa phi ïa kane ka por, phi dei ban angnud mynta ka sngi, Trai, ai ha nga ïa ka tiar, ai ha nga ïa ka atiar, ai ha nga ïa ka jingngeit, ai ha nga ïa ka bor ba ngan ïeng ma nga, ïa kaba ngan shakri Trai, ïa ngan pyntreikam ïa ka ktien ka jong me. Ngan leh bun kam ym bad ka pyrthei, hynrei bad ka hima ka jong me. Haleluya. Ban tih ïa kaei kaba ki Philistia ki la tep. Kata ka dei ka jinghikai kaba nga kwah ban hikai mynta ka sngi. Lada phin tih, lada phi don ïa kane ka dohnud, phin nang roi, phin nang roi, phin nang roi. Tang lada sui phi nai te, sui rah, rah bel cha. Te kwah ni bam je me, ho mi rah ïa nga. Nga kin kwah ïa phi u shakri biang te. Tang rah Bible le, ïoh le sarom me. Ho mat pha rah ïa nga. Te mo ha tu spek le bo. To nga te. Haleluya. Kum u Khristan. Haleluya. Che wan lai mi. La Bible study. Amen. Ki ka tu rah mi. Bible. Haleluya. Na kata daw nga kwah ïa phi ba phin don ïa kane ka jingmut ban tih. Ki Philistia ki kwah ban pynsangeh noh. Ngan pule ha ka dkhot. Ngi peit ha kane ka por. Ong ka Bible ha ka dkhot kaba 14. Hadien ba la ithuh ba U Trai u la pynroi bad u la pynkhraw ïa u Isak. Ha ka dkhot kaba 14. La ïathuh ïa ngi ki jingkyrkhu ki jong U Blei ïa u Isak. U la don shibun ki langbrot, bad ki kynhun masi, bad ki nongtrei kiba bun. Kumta ki Philistia ki la bishni. Bad ha ka dkhot kaba 15, ong ka Baibl, ki Philistia ki la ïaset noh ïa ki pukri bad ki la pyndap ïa ki da ka khyndew. Ong ki la ïaset noh ïa ki pukri bad la pyndap da ka khyndew. Ong da ka khyndew. Ngan pyni kane ïa phi ha kane ka por. Ki Philistia ki la bishni. Bad ym dei tang kata ruh, bad haba ki la bishni, ong ka Baibl, haduh u syiem Abimelek uba synshar ïa ki Philistia ha kato ka por, u la wan ha u Isak. Une u Abimelek, shisien ka sngi u la long ka jingïarap ïa u Abraham. Abraham ruh u la ïaid ïa ka lynti, ngam don bad por ban pyni ïa phi kumno u ïaid lynti, u leit poi ha kane ka shnong Gerar. Bad u Isak u khun jong u ruh u la poi ha kane ka shnong Gerar. Kum ka system ka jong u Abraham, kumta hi u khun ruh u leh. Hynrei nga kwah ïa phi ba phin pule bha na ka ktien jong U Trai khnang ba phin sngewthuh. Te nga kwah ban pyni ïa phi ba u Abimelek kum u syiem u wan ïa ka ban beh noh ïa u Isak ba la kyrkhu eh U Trai. U la phah pynkynriah na kata ka jaka. U ong ïa kine ki kyntien, u ong, to khie kynriah noh na ngi. Khie kynriah noh na ngi. Phylla te. Shisien ka sngi u Abimelek u dei u briew babha. Tang ba ha kane ka por ma u ruh u hap ha ka group jong kiwei pat ki Philistia kiba bishni. La ïathuh ha u ïa ka jingroi, ïa ka jingmanbha jong u Isak. Nangta ma u ruh ka la bishni namar u sheptieng. Amen. Bad na kata ka daw u wan ha u Isak u ong, khie kynriah noh. Ngan ong ïa phi kane ka por, lada phi kynduh ïa ka jingshah kyntait ha ka jingim ka jong phi, kata ruh wat sngewsih. Amen. Kaba nyngkong nga ong, lada phi kynduh ïa ka jingshah bishni, wat ïam, phi dei ban kmen. Namar ka dei ka dak jong ka jingpynroi ka jong U Blei. Hangne ngan pyni ïa phi, u Abimelek u la phah kynriah ïa u Isak. Kaba mut u la kyntait. Lada ka jingïaid lynti jong nga jong phi, phi shem ïa ka jingshah kyntait, wat sngewsih hangta ruh. Namar kata ruh ka dei ka dak jong ka jingpynroi ka jong U Trai. Ba la pynroi ïa phi te, kin mih shibun kiba kyntait ïa phi. Tang wat la ki kyntait ruh, namar ba phi roi, ha kawei ka sngi kita kiba kyntait kin sa donkam ïa phi. Amen. Na ngi te ngin ym shna ïa kaba long parallel. Hynrei ngin duwai beit, ym dei kaba long parallel, hynrei ngin sa ïakynduh. Bad ha kawei ka sngi lada ki donkam ïa ka jingdonkam ïa ka jingshakri jong nga jong phi, ngin long ba kloi. Ym dei tang ba ki kyntait te phi ong, "Chem ba nai." Hynrei ngi dei ban kylluid. Te ngan sa hikai ïa phi kane ka por. Okay? To. Ong ka Baibl, u Isak, ha ka dkhot kaba 17. Ynda kumta u Isak u la kynriah noh nangta, ong u la kynriah noh nangta. Kynriah noh nangta. Phi, u kynriah ne, na kita ki Philistia. Na kita ki briew kiba bishni. U kynriah noh khlem pynslem. Ngan ong ïa phi kane ka por. Lada phi ïakynduh ïa ki paralok kiba bishni kiba angnud ïa phi, shipor kaba hai phi pynkynriah ruh. Amen. Namar lada phi shu ïa nia sah bad ki ym poi shaei shaei ruh. Namar kiba bishni, te ki kdew ïa ka jingbakla jong phi. Ki pynksan ïa lade. Amen. Na kata daw ym poi shaei shaei ruh, te shipor, tang ba phi dei ban ïeit. Lada shu pynlut por bad kita kiba bishni ïa phi, te phi sngew bynnud, te shu shong sah beit hangta, te ap sngap beit ïa kata ka sur, kan ktah wat ka jinglong mynsiem jong phi. U Isak, marsien pynkynriah u Abimelek, u khlem shong shuh hangto. U kynriah. Bad shaei shaei ba u leit ruh, u Isak u roi. La tep ïa ka pukri um hangne, tangba u kynriah, bad haba u kynriah, u poi sha ka pynthor, sha ka pynthor jong ka Gerar. Bad hangta ruh u phah tih ha ki shakri jong u, bad haba u phah tih, ong ka Baibl, ka la mih ka um, ka um kaba kyrsoi im. Ong bad nga, ong ka um kaba kyrsoi im. Kata ka dei kaba ngi angnud eh. Ngi kwah ban tih. Tad haba da mih ka um ba kyrsoi ba im.